Kubor nakaslem jong unongsan hima. Aku aro ban simuka kabu ban ong ha badai ba manhekning akran sapangka PGI badai namtaka education mi ipo social media bon ba ki ba criticize bat ngaro ngalan namtaka criticize jangki mereka ba ka ban ong namtaka PGI kalong when we look at PGI we have also to step back and look at the NEP new education policy bagi lapas. Then we have also to look at the guidelines bagi aina po ministry. Nang taki syllabus bagi ai. Teka ke bapen one ya ke PCI ke de ki base ha ka national achievements survey bagi le ki base ha ka UDIED ki base ki lai sautli ki parameters but naki arlak live sautli ki website ki subsum tang ka we ka website shokun nang tane ki almost 15 lakhs schools but 25 crores students and 1 crore teachers ki base da ka feedback baki ai na kaleng nang through data analytic lang ba ka website ki analyze but ki sham ke badai ke babiang ki be baduna manakato ba ngaong ba pi lai tho ko bor ba rubbish da PGI kalong ba pi ngi hang ni ki school niam ki school tang ki presbyterian ki don praspa san photli ki school ki catholic ro ngi don kumba praspa tli ki school te hakini ki school jongi pinda page ka syllabus ka pi aina delhi ka guidelines na delhi ka debate ka badebit lang ba ki CBSE lene ki badebit ka NCERT ro ka ai ki syllabus ki badebit CBSE ne bat ki ICSE handrai badebat hangni pat ki course ka ba ki brujungi ki pule bat ki facilities be ki brujungi ki yo example kum ka main ka ba ka Meghalaya ka yo zero ka de ka digital example ka digital ID signature digital signature nang ta ki ID jong ki teachers ki signature jong ki teachers baro kini kalong digital te ki ban pinape ki tu ki baro ki zero ka Meghalaya ke jungut junga ong hanong kendong khamtam kini ki school niam jungi kili school keleng hanong kendong kamdon ka network kamdon ka facilities bakinda don ka facilities kimla ban siu ban provide ini ki machine namanta ki digital te hakono kom kila ban yo ka score ka babiang nomar kata ka daw ban kani ka PGI ka long big ka centric namanta ki CBSE mde namanta jongi ki kum ki embos leni ki school chanong kandong te kata ka we ka ba ngaong te pinde I ba ki guidelines bi ki airo wat nga bo MP ro ten kim so tho babon hi ki de ka Sanskrit babon hi pide da ka de ki Hindi example kum ka ban pule ki kum ki dikcha ki samakra ki prakya ki divya bikini ki course bi ki ai ka guidelines bi ki ai ni ro ngimla pinda pule ke pinda page ha dik 3A ki meeting ki meaning jung to ki babon hi de ki Sanskrit ki ba besa ka mythology ki ba besa ki jingit jong ki Hindu ki ba fer ki bru jung ki ban ye compete tanakane ka national achievement survey ba ki le ro ki bru jong ni tumut kumba ladangi bet de ba bhang yo so ba bha man ta ha ba ngi bet hang te kim song tho ki bru jong ni ka jing ka don lupa na do nang te si pin yo ka result ka ba bha kata ka jumut jonga tangadang ye keren bat ki babon hi ki nong hikai babon hi ki nong sing school jong ki niam dani wat jong karam karsna ro man hakani ngadang wan sete ki thain bordar pi iba hang toro ram ksna kla le ba keleng and they pin the page ba sekin kinum don internet wat ka phone ro kam long ba kam tri kam pha sekin yo internet te kini ki baro pin the page ba ka PGI ka de ka ngala page ba entire excel sheet ba kile analysis bat kitu ki 70 parameters 20 sub parameters each parameters is almost 10 points ba ki khen to pinda pe gitu baro ki points ka ba ba ki bru jongi ban score gitu ki points nomor ba example menta you need a clean toilet you need clean water drinking water te hanni me khalengi nomor ba bon hi school jongi baduk baseng de ki balang seng de ki snong seng de ki NGO seng de ki niam ke ba ki provide gitu baro kata ga jumut jonga ngam se we hap la de ki kwa he ban red ki school amde ba kin simtang na ka to ka komle ki de ban page ro exam ba ki khana jongi ki pule ki le bha nem le bha
katar gihap lek gihap mde ban page tang ka grading gihap page ro na banta ki scoring jong ki na manta ki max ba ki yor gihap page kataro katanga ong ba ban ong hi ban pesi baro ke Meghalaya kam ler ga education kumba ong ki brio ban penduk mensemi ki kena ba pule ban penduk mensemi ki nang sen school ban penduk mensemi ki wei pat ki students ki bawar na bar jong ke Meghalaya ban pule po Meghalaya kam long ka babha ngimla ban sustain in the future kata ka jingmut jonga namar ba bale ba ke education Meghalaya kala ai kam ai jam bon ba ki brio jongi ke education Meghalaya pin ilen tair not is ki ban pule mde tong mentabat mensuar ki ban pule hang ni te kata nga ong ba kin shu ong hi ba ka Meghalaya ga next to Bihar tang naman ta ki grading ba ki ong te kam yahap ra